Ini satu yang lain. Aku tu. Wan di tempat. Bisa semua. Iwan na selang. Kapan long yang am tasian posine kelong lingba ba nilai asngok atu kan ningut ki perlok ki ong bang yo I kataka surok ki bangim ju yo I menuru kabang si itang si kendiat tang na sti basdang nrai pede long mentar di kasin ningkong kabang yo I sha duk nika bang kut kan tadi first time ha jingim ko jonga mentala live house nem ngala don ti ngai yo I kini ka surok ka ba dei ka ba ningkong kan kabang approve lingba ki khmat ladi kan thank you. Namar ka jing terkong jong kamariang ban ke jing bom pat hapslam ko hapung yam kala nang hiar bat ke lum ki balatap dag baro sikatu kila nang mi mentah. Bat ka bakham he angta ke de jing mi jong ka surok ka barim ka balisina ha ki por ki ba ompat sina ya ke ne kadam. Ha kini ki khindiat sngi kila bun bah ki nong ring video bat ki nong le chondur bat lapan sapriang ha ki social media. Bat la ro banong sikentin ba kejing mi jong ka surok ka barim bat kita gilum kala longkum ke jaka jengok kai perthai namar 4 juda jakoj bak kan hiar hadu kat ban mi kete surok rem. Haba yo banikran bat ki katok ni perlok na shilong bat na jawai bat kumjur unang po ki buluan poi ha kene ke jaka banwan sang kai pengat ban yo let saki ya kete kejing hiar ka hapung yam kilong bagi dan artli ki hang ni hapung yam kejing hiar jong ka pendunong bat hap ban mat ki kejing lip lait Henry hakoi pat ke benta kejing hiar jong hadu kan nepan ka peniolat yaki ban yui ya kini jika ki belas atap da kaum kitrai senong ki ong balese lada kene kejing terkhong kandang beteng bar uslap ru pat hap on sala ban iya ka wei jingking rim ka balon kham sepo la ong ru bahagi por ki ba ompat sina ya kene kadam kadon ga yo ka balatip kum ka yo khwan ha ka bagi beriu ki di ki thet bat suki on da balas dang dap ka ki beri ki besa ha ki jaka ru ki lenang phet bat lesa sha ki wei pat ki jaka kene dai ka sen ka kong ka ba nga yo I ba ka don ka jing phala ka ba kraw namar ba nga dai na joy ka teng jong ade damiki nila mi khnang na joy ban ya pois kene ka jaka ban pe ye ka jing I phala ya uni sorok ubala sispa snem ubala ya nado na ki por jong ki pareng te ngila yo I bat ngila ya tip ba hakini ki banai kini ki sngi badan ka load shedding ba haka make ka state jongi ka state make lia jongi ka ba don ka jingkta ka ba khrab ha ba ngimyo ba ya ka electric dan ka da ba ka jing her jong kani ko ka ba sepalan hado ba nginyo I ya kani ka surok ka ba lasis pa snem bat ka don ka kubor ka ba yangi habangi yo I ya ka ki kti jong uberim baja ki ba ulasna nagabenta jong kani ka surok ngayo I ba kadon ka jing tray ka ba
kadai ke jing trai mdai ke jing trai kum hakini kisngi ngio I kisurok ke ba ngi mentamo tang si benai arbnai kilap pai handai pai